ha ka ka tanguk pa baru kon baru man sem bakoj amen ka jingi jong trai jingi Jesus Christ bat ka jingi jong oblay lem bat ka jing slok jong omen sem bakoj kinon reng kat bat pi baro ko han men ko para ngiyeng khmat oblay khmat kaduan ko depat ka jing u banai ti yalade nak banta baro ki kam ke bangile ki kam ki bangi simti nginai ti lade kam tame ke jing jinjar baro ki bangi kendu ha ke jing im jungi ai bo try nang ai bor nang krisyan ngi bangla ban pendap hok ya baro ki kam ki jam ki jungi kum joro ngi la ban le ha ha ke jing im jungi wala dang ngisem jing wala dang ngisem jinjar wala da don ki benta hake jeng im jengi bangisha tenju bangisha penrem han roi to ken ngin yeng ban ya le persai ki leng ba kabor ke jong ublai berkum juru ko han men ko para to ken hakane klebat ngin kubur ya lade bangilong kinong pop ai botrai un map un saja ki pop jongi baro knang ba mangi ngilong kita ki breu ki bakoj ki breu ki babidor ban sim benta hakane ke jeng laniam berkum juru ban priang yu daga jing khoi danut haga jing em jungi kum kada ka jing priang jungi bangilong kinong pop to kan mentang en phai so blai daga jing duai pan map ka jungi nga pla au blai badan bor baro pada pi ko han men ko para bang la le pop subun daga jing prakhat daga ten daga kam daga jing lek let daga jing le palat sunga daga jing le palat sunga Dagi jungle palat bakrawe junga namar kata ngakarpa dia kamaria bakoj kabaya sa kate soti ya ke angel bat kirukoj pada pi ko hanmen ko para panduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor barok nisne yangi madalama be ki pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukot amen kan rat ko blai isne yangi try kan rat ko blai isne yangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong benim jangi benim yangi Try can rat ko blaze yangi Try can rat ko blaze yangi Kristo ma oh Kristo rap ko nong penim jangi penim yangi Dong in ya duai nang yai duai nak benta ke jingsuk setelah ke perthai nak benta ke bapang ke basitam ki badok ki bekerdo ki basam jenjar ke jing em jungki nak benta ki ingisam ki badan peneng ke jing yapai ke jing yapra ki bom dan ke jing sutu jingmut ngi duai ru nak benta ke ingisam jong i Joshua Marngar khamtam ban yono ya ke kam permanen ke jing i berkum juru nak benta i kong Hilaris bandu pas bha ha ke exam ko blai me balapan kre ya ke jing rap bayadei nak benta ke jing lot jing swai jungi to ai ngi kerpat bangin yo pediang da ke jing man ya ke jing penkhia ya ke jing lot jungi bangin pen pau ya ka ha ke jing em ka bokhoj daw trai jungi Jesu Christ kon jung me uba embat basan sha rain card bat me ha ga jing yolong ka way jong omen sem bakoj ublay junam la junam amen Kajing pulih nak kitab kajing stat. Kiriu klem blay, la perkat klem chongnia, kia ong halade. Yang ni ap thap ya ubriu bahok, namaru penwed yangi, bat persya iki kam chongi.
Umay yangi na kabenta ki pop persya ya kaan. Badu keno yangi halor ki pop persya. Ya kabang ilayo jing hikai. Ukam ba udon kecing tip ya ublay. Badu khot ya lede ukun jong utrai. Ula kelalong hangi kacing penrem ya kecing perkat jongi. Tang banyu i ya uhu kalalong kacing wit yangi. Namar ka akor im jong u. Kamlong kum kacong ki weipat. Bat kir kum le jong u kilong ki bakala. Ngila sya nyeu ha u kum kei kabapo. Bat ukiar ya kilenti jongi lakum ki bom kuj. Upen benaya kacing kut bakadu jong ki bahok kum kabasup. Bat ukop ba ublay udai ukpa jong u. Syuk nginya pej lada kikitin jong u kilong ki basisya. Yang nginya tenju kancia ayu habakut kacing im jong u. Nabala da u breu bahok udai ukun jong ublay. Te unyarap ya u. Bat unpelat im ya u na kakti kinong syun jong u. Yang nginya tenju ya u da kacing keren ben. Bat kacing penkordit. Bat ngindup syam haduk karno ulong ubacem nut. Bat nginya tenju ya kacing ya sya jong u. Yang nginya penrem ya u sya kacing yap tadrong. Namar kat kum ba uong en saya da ya u. Da kum ne kila perkat henrei kila sya ya lambakla. Namar kacing runar jong ki kelapan madla ya ki. Bat kim syam latip ya kacing temu bari jong ublay. Lem ne kermen ya kabainong jong kacing kuj. Lem ne sempang ya kabainong jong kimen sim paklem tok bria. Kaktin jong utrai. Utrai don rain card bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat kum uyanis. Kaburam hame kotrai. Hakata kapor ujisu lalek sha ha Galilea
Kwa ban leit sa Judea namar giju kilatap an peniab yu ka jing khawai niam ying trap jong giju kalajan te hadin baki hanman ki para jung u kilalet kiu sa ka jing khawai niam uru ulalet klem dapan pa pai ba hanrei ulet jar jar ladon kinong Jerusalem ki ba yaong hato umdei uneu breu uba ki yatap ban peniab hapet Ukraine ha ka bapau bat kim ong e yau hato ka laban lang ba kirang ba anong sansar kim tip dasisha baune ude Ukres banban ngitip na une ubre uwan hanrei habau Kris unwan omdon batip na e uwan namar kata ujisu ula perta da kasor bajam kat ba udang hikai ha ka temple pi tu yanga ngatip nangno pitip nangno ngawan hanrei ngam shamwan da kamon la jong uta ba pa yanga ulong ubashisha bad ya u pim ito nga yatu api namar ngawan na u bad demo u balapha yanga hangta kila persang ban kem yu Henry omdan bakta akti yu namar kapor jung u kampat boy ka gospel jong utrai ka jingyaro yame ko Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ kajing pulek benengkong kabangi la pule nak kitab jong kajing stad ngiyok snyo baka kren sapang kae kabajia ha kajing im jong i kibreu bat kabamangi kibreu ngila pani kenduk ha kajing im jong i yolese bonangi yolese omdai we pai we henre bonangi yolese ngiyai lengba kane ka jingjia lane ka ba ka jing pulek benengkong ka kren menta kesengi kane ke jingpule ka ong kumne ki reu klem blei ki perkhat klem song nia ki ong halade yang ini apthap yau breu bahok namaru penwit yangi baru persang upersha ya ki kam jengi umayangi nak benta ke jing persha ya ka an baru keno yangi halor ke jing persha ya ka bangi layo jing hikai kanai kadai yo lese ka bamanga mapi ngi ya kenduk ha ka jing im jungi ha bamangi ngi persang ban kren ya ka basisya ha ka bamanga mapi ngi yeng ha ka badai hok jongi ne lada ngi persang ban yeng ka hok jong ka imlang ka salang kata kadai ka bangi yo mat ka baki we ken sa persya yangi ki we ken penrem yangi ki we ken sawan ban khanglat ban khanglenti yangi han reng yos ngeu ka jing pule kanang yai pteng bat kanang yo ong ba lada mangi ngi yai ne ha kata ka jing yeng ha ka jing sisha lada mangi ngi yang ya ka e ka bang itip ka badai ka babha ublei unomino yangi ublei un sapendep un sapenurlong ya ka e ka bamapi piang namar pisnu tu bakalong ka badai hok bat kalong ka basisha ko hanmen ko para habangi pe ya kena ka jing pule ka badangkong bat ka gospel ngi itik kadon ka juhi kapang kabangi haban pusan ngite bau jisu habau lawan sagana ka prathei upan pau ya ka jing it ka jung blei badula ongro da ka basai kadar khmat ki pai ba ngalong kelenti ngalong ka jing sisa ngalong ka jing sai bat leng ba ki jing hikai jung u leng ba ki jing im jung u baro ki breu ki tip bau jisu dei ublei kumbau yos o ang ka gospel mamada ka singi ngawan sa kana ka pertai om da ka mon ga junga hanrei ka mon jung ublei ukpa la pa nga ngawan sa kana ka pertai kata ka dai ka jing sisa kata baro ki breu ki la yos ngeu kata baro ki breu ki tip bau jisu dei ublei uwan sa kana ka pertai man panpura ya ka jing it jung ublei na ka banta jungi iwei pai wei hanrei hapdeng jong kine ki jing elap jong jisu ngiyos ngau ba bon ki breu ki wan ban snap yu haba ki snap yu
kila pediang yu kila sedang ban im ya kajing im jungu bat kila bud ya kajing hikai jungu bat kajing im jungu barok badang don ruki breu hapdeng jong kine kiba persang ban wadau yu jisu kiba persang ban penrem yu jisu kiba persang ban kem yu kiba persang ban pendunia yu ban penduno ya ke ke baba balale bat ko khamta me ki kwa ban penyap no yu jisu kata gede ke bang yo sngo hanrei ko hanmen ko para hapdeng jong kine ki jing hapdeng jong kine ki jing jinjar baro ki bau jisu u yakendu utip sai tang kawai ngawan sekana ke perthei om ban le ya ka mon junga hanrei ngawan ban le ya ka mon jong ublei dei matakrau om dei ka bor junga om dei ka jing control junga la ne kata ka jing kersan junga ya la dei hanrei ka dei ka jing control ka jung blei ka dei ka bor ka jung blei dei matakrau ngani ai le ya ka ka banga dei ban le kata ka dei ka thong jong jisu kata ka dei ka thong ka jung dei matakrau what happening jong ka jing ka jing jinjar what happening jong ka jing sha kan ta ka jung what happening jong ka jing sha pen ram jung u jisu u it yalade hakamon jong u blei kupa ko hanmen ko para ka dei ka jing hikai yo le se ka bamanga ma phingi dei ban shem haka jing em jungi kan mau pi yang hakalanti ka ba ma pi tip ka dei ka baha ka dei ka bashisha wala dei haka jing em jong pi aying asam wala dei ka jing em jong pi haka imlang ka salang lane haka shnong ka tau lane haka balang jungi lada mangi ngi persang ban kran ya ka bashisha don ki breu ki ban sawan ban penthut dan ki breu ki bawan ban penram dan ki breu ki bawan hapi ki ban persang ban penduno ya ka tak baha ya ka e ba pi yang hanrei kan mau habangi yang ka jing shisha ublei unomino yang abade pi ublei un sapli ki lat kelenti yang abade pi banginang la susu ban yang ya ka jing shisha hanrei ka badan kam ko hanmen ko para ngide ban snuto ngale om dei ka mon junga hanrei ngale namar ka dei ka mon jung ublei ngale namar bangasania ya ka ka ba ublei ula ayanga ngile ya kata namar ngitip ka bangale manta kam dei ka bamanga ngakwa hanrei ka dei ka ba ublei kwa ka ba ublei ula mang na ka banta jung pi ban le ladangi dan ka ne ka jing senia kumba dan ka jing senia jung jisu ko hanmen ko para ngila ban pendap hok ya ka ba lap tha yangi ya ka ba ngila shim la ne ngila sedang ban le ha ka jing em jungi ngim dei ban kuslai ngim dei ban parakat arsin hato ngan le chakmat le ne kan ngan kan randin ka gospel ha ka lain ka bakhadu banta ka sngi ka ong ba wala da kita gibreu ki kwa ban penrem ki kwa ban peniap yo jisu ki kwa ban pendu pendamno ya ki kamba baha ki baule hanre ka gospel ka ong ko hemen ko para kapor jung u kampat poi kapor jung u kampat poi baniap om dei kano mama un sha penrem kampat poi haka jung im ka junga ka jung phiru ublei ulabu kapor na ka banta junga ba jung phi ublei ulamang na ka banta junga jung phi ka ka banja haka jung im jungi den matak daw ngim dei ban perkhat ngim dei ban khuslai ngim dei ban atatin ngi dei ban don ka jing shania ka jing it yala dei haublei namar ublei bala ayp ublei bala ayengi kane kalat ban le ban yang sakhi ya ka babha ban pandap ya ka mon ga jungu ublei un yalam yangi ublei un puten lanti yangi ublei hi un penpura ya ka ba phishim ya ka ba phishania ka ba mo la ayp den matak daw kane ka ga jing khot jung jisu yang abade phi kane ka ga jing khot jong ga jing pule bratali menta ka sngi den matak daw to ken ko hanmen ko para ngin shania ya ka bor ga jung blei ngin shania ya ga jing shisha ga jung blei ngin shania ban ngin ya ken ha ga jing shai ka ba ublei ula ai ha ga jing em jungi and yo Jesus Christ ngin yang ngin pla la ka chong ka chinge nga nge au lei pa budun bo ro la Jesus Christ ko mama wa jimu utrai chuni ya bala pon da man sem ko ko ya bala khana kamaria the sati bala
la sha la be na po Pintus Pilatus la sanat na yu la ya la tab yu Gula kiu sabneng usong sakaman ublay pa badan bor baro nang trawan pat ban bishar ki bein ki bayab nangay hawman simba khoj hakabalang kathalet khoj hagajing salok khoj hagajing map ki pop hagajing me pat kado ban hagajing embom jukut amen Tuduai ko para baka jingknya jenga bajung pi kan long bapedang hunak madu bleu pa badon bor baro nak benta ke jingi ro bad borom bad kerteng jung jung mentoi ini bad balang ko jung baro ko wei tuai baka ne ke jingknya ko blei badon bor baro kan sait khu yengi daka bor ba jongka bad kan yalam yengi ban poi sauta utlong jong ka enda ngela kam khoj shu dau kres utrai jungi utrai don rain card bat pi to kan tu yala ki donot to ngang utrai blay jungi da sha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bad bom chukut namar da ke jing sha jing e jong kamet me pendu bor ya ke jing blen bas neu jungi ban me kan tiu shajrong ya ke jing mut jungi da ka ba me ai ya ka hok kasat bad ki bainong jongka leng ba utrai jungi u Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki ro e ka borom jung me ki ma ki dem mane bad ki bor ki knyu akmat jung me kabneng bat ki bor kabneng bat ki serafem bala kerku ki yamane lang da ka jinkmen ngi kerpat to ai ba ki sur jingi ru kinya so bat ka jongki kat bangi penbana da ka jingi ro ba snge red
sana shatro Vayo sana klemkut Vayo sana yuplay juno Da sa sha melong bukhoy kotrai ka thame jong ka jingkhoy baro Namar kata ngi kerpat ya me topan khoj pan kentang ya kine ki jing terwa jengi dag bapa ya mensim jeng me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jengi u Jesu Kris hakapor baladino yu badala kaman snobha ula pediang ya ke jing sha shutom ula shim yokpu bad kebaingu ya me Ula kedia u badalai hala kesenran ong toshim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kebenta jongpi ha kejukur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak bangu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi nakane pibaro damar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bat bom jukut ya kebaen penmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kajungmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya jong ka jingay Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya berkajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yuk po jong kajing em bada kuri jong kajing pen em ngi dai nguai dem namar melanyew yangi babet ban yeng hakmat jong me bad ban shakri ya me dak bas ngeuret ngi kerpat ya me bangi bayo benta hakamet bat kasna mo kres ngi long ki balapan ya tali ka wei daw men sem bakoj token mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasatla kaperthei bato penjana yaka ha gajing ej ringkat badulyo ukpa baku jengi ubul berdu bishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo to kan maulem ruya ki henmen ki para shenrang bad kentei ki baliot ya da kabakermen ya gajing mipat bad ya baro ki balklat no gajing isne jongme to pediang yaki sha gajing shai kakmat jongme To isne yang ibarok ngi kerpat yame baringkat bat kamariat hesati bakuj kakmi jong ublay ujisa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat barok kirukuj ki balapen snubha yame pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat baganiro bat pandan borom yame daw kun jong me u Jesu Kris Da'u lembadu badha'u kan long hame ubleu kpa badan bor ha gajing long ka wei jong men sim bakuj barok ka borom bergajing ro junam la junam amen kumblah hukum yang ngi daw nong penem bat kumblah hikai ngerektin belai ngi nod ban ong kok pa jungi uba habneng kalong ka bakuj akarteng jong me kanwan kahima jongme kalong kamon jongme hab kendeu kumba habning pa yangi menta ka jimbam jungi ka bahala kasngi batama yangi kerengkang jungi kumbang gerogi ma bi kebeles neu yangi pada wadiawan ngi saka jing pensoi hanrei de penla yangi na ka bas neu
to pan la yang ngi karpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jong me to ai jing suk jing san ya kisngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isnei jume in lai barabor na kapop bangin ya jing ida na ke jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmilanti ya ke jing kermen bakoj bad ke jing wan pat jung nong panem jungi u Jesu Christ long ke hima ke jung me ke bor bat ka buram jinom na jinom ko trai Jesu Christ me blong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai api wat pe ye ki pop jongi han roya ke jing ngai jong ka balang jong me bada ka jing sbun jong me to aya ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame wim masan shar jinam la jinam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain god bat pi tong nya terwa ya ka jing suk iwe highway pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi jing suk bat pi Hakmi ukun lang brod jong ublay hakmi bakit no yaki pop jong kapratay suk yang ik pala shakhat shak and ge jing kawai jong ukun lang brod o kan rat ngam shong har ba man rong apo ka yin ge junga an reish ong tan nak tin ka man sin junga kan sakhya hi tamar patis nam Chris kan ri bakit lam ni shak jing em hom jukun amen
Dong ini aduai. Try ngi kerpat ko try. Kumba ngi jam na kabarim sa kabatmai. Haba ngi la shot no ya kurkom imbarem. Kumjaro en pantamai yangi. Ha ka jingkot kamansim dal kres utrai jungi. Amen. Ngu ka klip dan ka jingkurku ka jung utrai. Tokmi ikashakri jong me ko try, but haga ching spoon jong me, to yada daga ching rap jong me da beneng, ya kito ki basania haga ching isne jong me, daw kres utray jongi, utray udon rain card but pi, ublay badan bor baron kurkuya pi, pa badukun, badaman sem bakut, amen. Tolisuk, eat basakruya try, daga ching ima bha jong pi.